Hadien khyndiat kynta ba la ïohi artylli ki met ïap jong ki samla kiba la jah rngai naduh u bnai Naitung 2023 la saphriang stet bha ha ki social media ha Manipur. Lyngba kine ki dur ba la saphriang ka la pynbitar shibun ïa ki paidbah, hynrei na ka sorkar jylla Manipur ka la kyrpad ïa u paidbah ban ailad ïa ki bor ba dei khmih kin tohkit halor kane ka jingjia. Kine ki arngut ki samla pule ki dei kiba la tip kyrteng Phijam Hamjit, 20 snem ka rta, bad Hijam Linthoi Ngambi, 17 snem ka rta, kiba dei na ka jaitbynriew Meitei. Na ka liang u Myntri Rangbah kane ka jylla u N Biren Singh ha ka janmiet mynnin ka sngi nyngkong, u la ong ba kane ka case la aiti sha ka tnat Central Bureau of Investigation, CBI, ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah ban lap ïa kiba rah bor bad pynïap ïa kine ki samla lut. Na ka liang ki bor pulit kane ka jylla ryngkat bad ki bor shipai ki la pyrkhing bha ban teh lakam ban lait na kino kino ki jingjia hadien ba la saphriang kine ki dur jong kine ki samla lut. Shuh shuh na ka liang ka sorkar ka la ong ruh ba ka aiñ kan leh da kaba tyngeh ba kan ym ailad da lei lei ruh ïa kiba don kti rah bor bad pynïap dusmon ïa kitei ki samla lut. Kine ki dur jong ki samla lut ka la paw ha ki social media mynhynnin ka sngi nyngkong. Hynrei ki dei kiba la jah rngai naduh ka 6 tarik u bnai Jylliew 2023. Kane ka dei ruh hadien ba ka sorkar ka la ailad ban plie noh ïa ka internet hapoh kane ka jylla hadien khyndiat kynta. Lyngba kane ka dur la ïohi ruh arngut ki riewkieñ atiar kiba ïeng shadien jong ki. La suba ruh ba dei kine ki riewkieñ atiar kiba la don kti pynïap dusmon ïa kine ki samla. Katkum na ki khubor la ïathuh ruh ba la shon ïa kine ki dur ha ka 8 tarik u bnai Naitung 2023, kata ka dei hadien ar sngi ka jingshah pynïap. Bad la pynthikna ruh da ka sorkar jylla ba kine ki dur ba la thiah lyngktar ki dei ki met ïap jong kine ki samla.